ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha kamit sngi balang jong ka arpo line terik ubenai rempang arajar arpo ar ka way ka local taxi ka badan your registration number ML05S0849 kala Tynrah Nadine jong ka Trok ka badan your registration number ML10B5451 bat ka nege jing jia kala jia hakapor shipho shiteng minmet Hasan Mer upper Shillong marsenda bat ka office jong ka Milliam CNRD block. Baro artli kini ki kali ki day ki badang hirna ki thany upper Shillong ban let Shillong but hagani ka jingjia way you Khynah red ubadan hak local taxi ula Mynsaw bala penkit no yu marmar sha civil hospital Shillong ke local taxi ka day ka balanya da uba nowen star kar mau plang live prasnem karta kad ba ka Trok pat ka day ka balanya da uba shampang lingkoi live arsnem karta bat kani ka Trok ka day ka bakit plywood kadai kabawan na kitain nongston. Dia kena bang ya ski de. Nang poi te jerong tanga. Ya kam ski na mar ngai ba kam long no. To bra poi ne pat sawa ba dam de. Kali junga rak phet ba. Adeng kata pa na brek no ini man klip pa mo kai kata pa. On pa on to ini man ka adon kali krum. Em kit plywood. Kurang ajar. Plywood. I thought after removing this plywood. Ayo tu. Penjam tu lah. Penjam tu. Oh, gar kana kal jan mein gar Penjam. tan. Penjam. Tan. नहीं गाड़ी begini. Gaड़ी का हालत. Yes, sir.